Kadorbash nong Lachaumiere da Mynsiem Jingsngolem kapentip shabaro ki nong shong snong jongka bat ki priet bathoin halor ka jingklar no Reverend Dr. R. Cunville na kani ka slaperthei ha ka step jongka khat nyo tarik ukalalengkon araja arpun riu. Lapentip ba kajing nyam buram bakadu ya ka met basa jong Reverend Dr. R. Cunville kan dei ha ka arpau tarik ukalalengkon araja arpun riu kata hayeng sa ha ka por khat arbaje mensngi bat hayeng mane ha ka por shibaje mensngi shwa ka jinglek on tem. Kadorbash nong Lachaumiere ka khot ka wer ya baro banyas nok ti lang ha ka jingduai bat ban ai ka buram bakhat du show Reverend Dr. R. Cunville urang ba uba ka Jingim bat ka Jingshakri jong u kinyai sa kum ka Jingai Mynsiem. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya